ki khubor ki babnya ka Droupadi Murmu hakala si ublei kala bam smai kum ka president ka bakhatsan jongkari India yakani ka lapen bam smai do Chief Justice jongkari u NV Ramana ha Central Hall jongka Parliament haka balai don lang u President Barim u Ramnath Kovind u Vice President bad u Shongkunor ka Rajya Sabha u M Venkaya Naidu bad u Menteri rang badu ka ri u Narendra Modi bad kiwei Kashim yakani ka jingbam smai ha kaktin Hindi ka Murmu kala long ka ban dangkhna ban Shimti kum ka president ha karta ka ban ru pusau snem bar ka lakha hadien ka jingyo e ka jinglai luai ka ri ya ka Murmu lakha na ka yeng ka sem jong ka santhal ha ka ba kala long ka baning kong e ha ka te ka shnong ban punrung yalade ha ka jingpuli nadu college ka Murmu kelas dang ye ka jingim jong ka kum ka counselor bar kala bat e ka kam kum ka lat jong ka jala Jharkhand Hadian ka jing mino Kovind ka Murmu kelawan manpoi ban yat na Rashtrapati Bhavan Shah Parliament building na kabenta ka te ka jingalang ya ka te ka president ka bathmai lalia buram da ka basiat suloi arpwai sien hadian bakaladep soi ya ka jing bam smai